India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Mynta ka sngi ka surok ha khmat ka shnong Umkiang, kaba hap hapoh ka East Jaintia Hills District, ka la sahkut hadien ba ka khyndew kaba la twa ka la hap kat u lumbah na katei ka surok. Kane ka jingtwa jong katei ka khyndew ka dei kaba la jia ha ka por kumba 5 baje mynstep eiei, na ka jingther palat u slap ha kine ki khyndiat sngi ba la dep. Ka leit ka wan jong ki kali mynta ka step ka la sahkut lut ha shilynter katei ka surok ba naduh ka por 5 baje bad kaba la lait pat haduh ka por 11 baje. Ka jingpynkhuid ïa katei ka khyndew kaba la twa hapdeng surok ka la shim por da ki kynta, ha kaba ki puh shilum ki dang durut ban pynkhuid ïa katei ka jaka ba la twa ka khyndew. La ïoh jingtip ba ha kane ka jingtwa ka khyndew ym shym la don mano mano ba mynsaw. Ma khlem ha ni. Ma khlem. Khlem ha ni. Ma khlem. Kano ka jingblock ba la khlem hangtei.